ko handman ko para ha utrai Jesus Christ donu artis unong draw baponam sisin uladro ya kawai kadur kaba ngitib ha kadur kaba ujisu usong bam khawai bat ki apostol gajungu kato kadur kaba ngisha yui ha kajing khawai bakadu jong utrai jisu rengkat bat ki apostol ya kane kadur ladro da unongdro baponam bakerteng da Vinci hadin bawa debdro ya kane kadur labu ya ka ha Italy ha Milan bad hadin bawa debdro uailad ya ki parlok jungu bad kibon gibreu ki bawan pej ya kane kadur haba ki wan pej ya kata kadur ke bawa dro baro ki breu ki pej ki yaro ki lengo ya kata ka jing baha ka jing internet ka jing long bapaka kadur ke bawa dro baro ka jing yaro ka jungki ya u ngap namar bau yeng hajan jungki udon rangkat bat ki haba ki wan pej haba ki kren yaro ya kata ka jing dro ka jungu baro ki nagi breu ki bawan pej ya kane kadur ki yaro ya ka jing dro baro ka wei bad napadeng jungki ki babon ki ong ba katoko khuri ka bau jisu upandan kam ha kamit khawai bakadu kalong ka bai tenat kapau kasai da katakarong ka ba une unong dro ula dro hakata ka por ka ba kidang yero ya kana ka khuri ka ba une Da Vinci ula dro usim ya ukholom jungu ne tau ba sai dro usim ya karang uleta ya kana ka khuri ka ba ula dro bad uong ya kito gibreu kiba one page ya kato ya kadur bad kiba yero ya kadur khamtame ya kukhuri uong kini kiktin haki ukris uhaban long uba ngi haban page bad bakungsan omdei kukhuri omdei kadur barok away ukris udai ubalong ubakungsan ubangi haban page ubangi haban kmi omdei kukhuri omdei kelum kajing dro ke baula dro hoj kane ke baong kalong ke badai hadu kata ko hanmen ko para manga mapiro habangui ya kano gadur jong jisu yole se ngim sempej ya kadur jong jisu hanrei ngipej ya ki rong ki rup ngipej ya ka background ngipej ya ki e baro kay ke bau ne unong dro Da Vinci u khot wearing ai pi ban puson kalong kane bamangi kum ki khon kristan kum ki khon ki jong blai ngi dei ban sim nengkong na shabe ukres ha ka jing em ka jungi ukres udai ulong udai ban long uba kongsan ha ka jing em ka jungi om dei ki we ki tiar ki mata jong kane ka prathai ni haban kali yalade ha kane gasni hato manga mapi ngi sim nengkong ka neu ha ka jing em ka jungi kumbang ha ka jing em ka jungi kumbang ila yamat ya ka jing em la jong bon nangi ngi penlong ki banengkong bad ki bakong san ha ka jing em jungi ya ka kam ka bangi trei kakam ka banga trei kakam ka banga simti kalong ka bakong san ya nga bad kalong ka banengkong ya nga habang asimti habang ngaong bakane kalong kabakong san ha kajing em kajunga nga penlej por nga penlej jingmot nga itilut yala de ha katokakam nga kletno yaw kris ubal ay nga kane kakam yole se do na peneng jungi kiba shim ba penlong nengkong bad bakong san ya kajing ya de jungi haying hasem ne kajing ya de parlok jungi baro gitu gede gijing agi jung trai hanga badapi lada ngi penlong bakong san bad banengkong ya gitu gijing ade jungi kajing ade junga pada krespat kala kelon kamdon shu kata ka kajing kong san kamdon shu kata kajing mentoy ke bawan ra yang abadapi lada mangamapi ngi penlong bakong san bad banengkong ya gitu gijing ade parlok ya gitu gijing ade ba haying ne hasem jungi yole se dona pedeng jungi kiba penlong nengkong na shape ya kajing bahabreu ke jungi
ya kajing don kajing em kajungi Henry menta kesngi lengbaga gospel ujisu hikaya ngai pi baro kine ki bapidan ha kajing em jung pi kim dai ban long ki ba kong san kim dai ban long kita ki baneng kong ha kajing em kajung pi Henry ban long neng kong ya ukris ha kajing em kajung pi kane ka ba ukris dalade hi ukhod yang abade pi lengbaga gospel ukris udai banlong umau bena jong kajing em jonga bat jong pi ngidai ban penlong yo jisu kumuta upaya jong kajing em jongi ngidai ban penlong yo jisu kum ka pedeng kajing bat kajing kut jong kajing em jonga bat jong pi ladangi penlong yo jisu kajing sedang ka pedeng bat kajing kut jong kajing em kajunga kajing pi klempep u daladehi in one hasanda junga bajung pi wan ha kajung em kajunga kajung pi unwan ban shong ban sa ha kayeng kasem kajung pi bat pin so i kajing kala ya kayeng kasem kajung pi ladangi klet no ya Chris ladangi pelong bakong san barbanengkong ya kiwe kijing don kijing em kiba ha kajung em kajungi klempep Chris unamwan ban shong hasanda junga bajung pi bat ngin so i kajing kelon kayeng kasem kajung em kajungi hot ko hanmen ko para ngangam ong hangni ba kini ki jingdon ki jing em ke jingi ba ki jingya dai parlok ke jingi ba ki kam ke jam ki ba ngidon kim long ki ba kongsan hot ki long ki ba kongsan Henry hakaju ka por hakaju klimat ngim dai ban klat ken ba Chris udai pedeng jong ka jing em ke jingi ba jisu hi dalade ubala plilanti yanga bangan yo ya kana kakam banganin yo ya kana ka jingya dai parlok bang ayo ya kine kijing don kijing em kitiar ki mata kaspa ka pau kahajar ka tangka ka bangadan ngim dai ban klet ba kine baro ki dai kijing ai kijing Chris dai mata ka daw ngi dai ban sim nongkong u Chris ha kijing em kijing e ko hanmen ko para ha kane kasngi ujisu u khot wer yang abade pi bangin puson yala ka jong kijing em hato manga ban ma pi we pe we ngi pelong banengkong bat bakong san ha kejing em jingi yau jisu ne ya kejing don kejing em kejingi lada ngi lalandet ya kana kejing khot kejing Chris ha kana kasngi to ken ngin panthamai no yaka da ka ba ngi ong jisu ulong ubaneng kong bat bakong san ha kejing em kejingi baro ki kinwan hadin lada ngasim na kong yu Chris u Chris hidalade wan ban pendapan biang ya baro kejing don kam jong pi ha kajing im bamarway ha kaying kasem ka jong pi